kublai pi ki parlok ki parabangai kwa ban pening sengabha ya baro ya pi ya keba pila ban ya don rengkat lambat ngi ban rung kwa ban pening sengabha ya kitu ki badang thamai ru ngi khos sengabha ban ngi pening sengabha ya pi hakaba ngi la ban yo sengau shibun ki jing toy na kena ka program ke jongi ngi yo sengau ye ki jing kli na ka kting ki jong blai ban ngi yo sengau ye ki jing jubab na keten ki jong blai yakiba kini ki rang ba ki lapan kre nam ta jong pi ba jonga iwe pi we tena ma ta gadau yaine ban ngi khnang mengila ban yo shibon ki jimen toy bat aswa bangi nya shakmat ngakwa ban pen itu ipi ya ki nong ishimata ha kada ka por iban kong ide I pastor S Shang Pliang Sylvester Shang Pliang bat iba ar ide I ba Jonison Mukim bat ibalai ide I pastor Albert Scamlon ni kwa manai kublai ya kini ki rang ba gejangi ya ki bakila pelut ya ki por gejangki ban ya don mentalam bat ni ha kana ke por bat ngi scam ba ublai en kerkhui ngi iwe pi we bangi nak ban sengau thuk bahaya ya kana ke topik syapang ublai uba ukupa te haswa bangi nya syakmat biang to ngi duai ko kupa jingi uba hamnai kublai shibon ya gejing iba gejang me yangi ya gejing isn e gejang me ngi duai ba menyai dorum kat lambat ngi au ublai haswa banginya sengau ya ki ya kiba ki syakri jome ki lapan kre ngi duai ba men semukut ngi lam nanti yangi atau yarap ngi balak ban syai ya ki jingkli haga keting ki jome sengau I jingkot kerpa jongi ba dorong kat lam ru ban barok ki ba peit ya kena ke program ki jongi kerku ki au play wala da ki pei ki yang ki sem ki jangki hakano kono ke jaka ke baki ki pei to kerku me ki au play wato ai bakan long bakila man wan kham sajan chame namai ini pan ki dam ha kateng jong Jesus Christ amen te kumang jule ngi sngau ya ki jingkli but haswa kata ngakwa ban kerpat ipi ba pensim ya ki kulom ki jong pi ya ki kot sada ki jong pi khnang ma phila ban bu jingkin mau ya ki record bible but ya ki jing jubab ya ki ba ya ki rang ba ki jong kin ai ya ki jing jubab temen tang ngi sngau ya ki jingkli ki ban kong but ki jingkli ki ban kong kalong kumne sha I pastor S Yang Pliang ka ba ong kumne haba kren bat ka kenthai nong Samaria kumno u Jisu ukdeu sha ukpa Hagajing kren ke jong Jisu bat kanong Samaria gospel yon sao kat ka ba arpu sao Jisu ong ublei ulong mensem kani kapan ibu ublei udan hagi jakabaro ngim la bat syem ublei tang Jerusalem dan ni tang hagano kanu ke jaka ublei udan hagi jakabaro de nama kata kata ong ba kapol kan poi ba pin mani ublei hakamensem hangno bangi mani ublei hang ta udan te ublei ulong mensem kani ke jinglong ka pedlong ublei bandan hagi jakabaro kublai shibon ya ki jing jubab ki jong pi haoi kat shabangi don ublei udon syata bat ngas kau tanat ya tu ki jing jubab ki baong ba kat shabangi mane ya ublei hakano ke jaka ka bangi mane ya ublei udon hangta bat kano ka ai mensem ngi khamtam ha ki por lockdown ka bangi ngi don bangimla ban yo ban le ngimla ban le shikit ying mane ban pelong ka jing aseng henry to tip wala da pelong jing aseng haying ublei udon rangkat lambat phi kene khubor ka basnga tanat ngi we pi we mentangi asnga ya ka we pat ka jingkli bat kene ka jingkli ande syai pastor Albert Scamlon ka ba ong kumne hato ubreu ulai juyo iya ublei nako shwa bangan jubab ya ka to ka jingkli ngakwa ban penpau ya ka jing songo ya ublei ubau no bo no thau ubala ai yangi ya ka nikalat banginang lap ni slok ya ka ting ka jong u lamba ka nikalat social media kublai shibo na ka to jingkli ya ka ba phila la kli ya nga ka ong hato ubreu o yi I ublei ne em ka jubab ka bang kwa ban ai ha ka ni por ka long bahashwa ju ka pop nginge ba wadam ba ka em kila ju slok pat kila ju I ublei markmat bad hadin ju ka pop ka kitab Isia kalonong basampo khundai ka dekhot ka ba ar ka ong ba ka pop ka penya khlat hapdeng jengi ba ublei ka bomot ba ubreu ashu ban yu I ublei markmat
hoi kidon ki katu kani ki ba oblei open pau yala di lengba ki jing posniu lengba ki jing itu pau kom hau Daniel hau Isaiah hau Yohanes bar kumta ter ki bolong ki shakri ki no itu lupa ki jong u si sien ru Moses ulakali bar ulakwa ban yu ka borom ko jong blei Henry shem la ban yu ka borom ko jong u ya ka dor ko jong blei ha kitab Exodus kalau nong balai pulai ka dekat ka at pau hadu at pulai la itu khana yengi ba blei ong ha Moses ba ubriu ubayu ya ka dor ko jong blei un im ka bamut ubriu ula baniap bat khadu Moses ulai tang ka ingdong ko jong blei ka bamut tang tadien ka ba blei upun pau yaladi molumala bat ha ka shti ka ban kong ka jong u apsopo shau Timothy kalonong ka bana ka ban riu ko khan riu ko ong kumni ubatang ma uhi ubodan ka jing bamyam uba shong ha ka jing shai bam lakot ya uba omdon brio uba la yoi lani ba la ban yui ka bomut ba brio pala la ban yui ya oblai kar ba udang don ha ka pop kubleshibon ya gijing jubab ke jang phi ha oit ngim la ban yi ya oblai namar mangi im ha ka perthai ka pop bat ngi long hiru kita kinong pop hen rangi kermen scam ha ka we kisngi kumalakular ha ka tin ki jong oblai ba anda ha ba jisu nuan ni la ban yi ya oblai jongi mar khmat mentangi esngau sa ka we ki jingkli bat kene ki jingkli ande ya i ba jonisan mukhem ki jingkli ka ba ong kumne hato ublai udan ya kalong renyeng bashai ublai shibon ya ni ka jingli pom hato ublai udan ya kalong renyeng ka bashai na kwa ban jubab ya pi lingba ka bible ka ai ka bible ka don banong hoi ni ki briu ki pop ngim la ban i ublai na ni don mano ba la ban i ublai Moses hak kitab Exodus kamlang ba life dekat ka bakat pra ter hado dekat ka arpo ukwa ban i ya kadur khmat ne ko brom ka jong blai bot ublai ubatai ba la ban pej ya kadur khmat ka jong mar don upriu ban imbiang la daw i kadur khmat ka jong blai te ublai upai ya uda kadien te Moses ui kadien ka jong ublai te but ginya pe na ka bible ba hatu ublai udon ya kini ka long yang man yang lani ya kadur te ladangi pe ya jing to khana aba ublai uthau yu brio ladangi pe no Genesis lang ba nang kong de khot ka ba art brio hangne ka ong ba ublai ula ong ru tungia thau yo brio kadur jongi kat ba kum ka jing siem jongi hi dengan sangat tang ton hane ublai ong tungia thau yo brio kadur jongi hi kene kadur hakantin hebrew kadai salam ka ba yang pli ya ka long ring yang ka man ring yang but ka jing siem haktin hebrew kadai demut kani kadai ya ka jingmut jing prakhat nelane ya ka jinglong ba kenjam sim jong ubreu te hakani ka dikhot ngi i ba ublai uthau yang i kibreu hakadur ka jong u hakalong yang ka man yang ka jong u baru thau yang i kibreu bandon ka bor jingmut jing prakhat kabakum maum ti shu u Daniel hak kitab ke jong kitab Daniel kalong ka ba nyod khot ka ba khandai bat khot ka ba khalai ngan pule phi kai ka ba u Daniel u don banong hane kong dekat ka ba khandai long ba nyod khot ka ba khandai ngalakmi hadu ba labu yaki khed bat ba uwei uba na man hendai kulong ula shong ka jankub jong u kala long ka ba le kum ka yor
but unyukle jang u kum usai wul uballe ka khet jang u kala long dagi tle ding but ki shalatem jong ka ding kaba me ti hane u Daniel u i ya uwei uba naman handai kulong bash uba shong ka jan ku jong u ka long ka balle kum ka yor ba ngan puli bang sudkhot ka ba khat lai hanik ong ngalayo i ha ki jing tu pa man me but hakmi u lawan uwei dakil o beneng kum kun ubriu but ulawan sha uta ubana manhandai kulong but hangni u Daniel u i ya manhandai kulong bayang pli ya ukpa but ukhun ubriu bayang pli ya u Jisu u i ya kadur but sushu upol udon ban ong kumni ha Hebrew kalong ba nengkon khot ka balai ngan plin khot ba nengkong ru ong ublei haba ula kren men handai hakik patamen daki bun benta but ha ki bun rukom ha ki nong ya thulampa ha ki ai ha ki ne ki sngi ki ba khaddo ula kren hangi hau khun jong u Jesus Christ but khot ka balai kong uba haba ulong ka jingten shan ka burom jong u but ka dur hi ka jinglong tan rai jong u ane ba u Jisu u don ye ka dur jinglong tan rai jong u ble te ngi i ba u ble u don ya ka long ren yang but u Jisu Kristu haba u Philip u ong yo Jisu pani hangi utak pa but u Jisu ong Philip ngala don ban melak nesnam dai mi i yo utak pa la dai mi i nga melai i yo pa jongaru but kalen juwat haka jing tu pau ke jongka ada people na ka got jong len juwat ka early writings la ka ba sam sao hani kai i ya ka khet but hani khet shong ukpa but ukun kai i ya ka dur khmat ka jong khun lani u Jesus Christ but kam chim lai i bha ya ka dur khmat ka jong ukpa but kalen juwat ka kli ya u Jesus hato ukpa u don ye ka long yang kum u Jisu ong hooi u don but u Jisu ru batai shu ikalen juat bakong don u breu u bala bani i yokpa lada ki i yokpa kinyap kinop im te kene ka jing jubab ka ba ngawan rai pi ngi pet na ka Bible or ba u blay u don ye ka long yang kemana yang kebasai bagi kalian juat dulu kebatai yang iba ublay udon ya ke long yang kudai shibon ya kena gijing jubab gijong pi na ketin gijong ublay entangin po sya kewe pat gijing keli syai pas es yang pliang gijing keli kelong kumne ke ai keba u Jisu u Yesrim but ublay ba kupa Besibon ya ke jingkeli ngala ban ong dan artali ka baningkong ka jinglong ka bestream u Jisu ber bleu pa ka pan i ba u Jisu long blai ada yang page gospel yo nes kono ka baningkong ka khat ka baningkong balai uktin uladan ber u blai ado ka baningkong bu uktin u blai u Jisu ba wan siknik pertai ka gospel yo nes chip ho ka khat ka balai po ngabul ku pangi long barangkat pi u blai ulong ba don bor blai ulong na pom jukot chidu bom jukot bu Jesus Christ udon ya ka jinglong ka ba ar ka jinglong ba u blai pa udan kom ka jing ye ka jing asha ka jing ma ka jing asha stem ka de ka ju ka jinglong ka ba u Jesus Christ udan de na maka ta da ha ba klik sindran pet yeng yu pa ha ka gospel yo nes khat sau ka khat ka ba knai ka wi ong la kle yu yenga kle yu pa ka blishbon ya to gijing jubab oj kilong ublay anta kuma pilaong kilong na du bom jikut chidu bom jikut ta
ki badan bor ki bakrau bat kum ta ter tamal ta kadau nga kerpat ye phi ki nong peit pen bu jing kemau ye kini ki khat bible kana ma phila ban yo jing man to yala de bat pulehi dalade ye kini ki jing jubab ki bana ka ktin ka jong ublai mentang ni asngau ya ka we bat ka jing kali sha I pasa abat skamlan bat ka jing kali kalong kumne hadu katno ngila ban wat yak ban sngew thu yak jing mayan ka jing long ublai Kublai shibon sa isir na kam tak tu jingkli ya ka balala kli ya nga ka baong kumni hadap kanu ngila banwat ya ka ban snothu ya ka jing mayan ka jing long ublai ka e ka bang akwa ban jubab hang ka por ka long tang ya ka e ka ba ublai ul apan pau ya la di lengba ka jing tho ka ba khot ka balong ka ktin ka jong u ngila ban wat ngila ban grand AA shapang ublai hendai ya ka ka ba sham la pan pau ha ka jing tho ba khot nyam la bani grand palang hoi kiran shibun ki brio ha ka parthai ya ki ba long ki bamwit blai hoi ki don ka to kani ki po sha ka jing bamwit blai ya ki ba la khot aktin away ki atheism namar ba ki ti ki wat bania shapang ublai mano ba thau yu ublai lada de ublai mano ba thau si ota ublai kam tar ter ka kitab Deuteronomy galanong ka ba arpu khunai ka khat ba arpu khunai ka ong kumni kita ki rup ke bari kide ki jong utrai ublai jongi henry kita ki ru ya ki bala pan pau kide ki jongi bat jong ki khun jongi hala karta bangin yo le ye ki tin jong kani ka hukum baro nagani ngi so thu paki ki bari kide ki jong ublai ki bangimla ban kran palat lani banyati palat tangi ka ek balap pau ha ka jing tho ba khu ka de na kam ta jonga jong phi tangi ka ta hi bangila ban yakran kublai shibon yak to jing jubab ka ba shai ki ba pau ki long ki jongi Deuteronomy arpu khundai bu jik mau ye ka ne ga khat khnang ma phila ban suk ka man sem ni thu phi ki ka bala tho ha ka ktin ki jong ublai ka bangila ban sngau thu ka labiang yengi bangin yo ya ke jing pen im ladang ngeit baladang le kat ka ba kting jong ublai ka ong dangi asngau sa ka we ke jing kali sha iba jonison mukim ke jing kali shapang halor ya ka ba ublai ulapan pau lane ya ka ba umosa suluka bani I ya ublai ke jing kali ka balong kumne ha ulum sinai ke jing long ublai ki bala shanshap ha Moses Kublai shibon ya kani ka jingli kapang kaulum Sinai ki jing long ublai ki bla shon sharp ha Moses tingnya pet ki jing long ka jong ublai ki bla shon sharp ha Moses ke ba ublai I Moses phai ban nga shu Exodus kalong ba lifestyle khot ka ba nriu bat ka ba nyo hangne kaong te u try ulai yai light hashwa jong but u la pan bana u try u blay u ba isn a but ba I u ba yai sha slam but u ba kan re ha ka jing ha but ka jing shisha ubabat ke jing is a yaki hajar ubamap yaki jing palat bat ya ka jing rengkang ba ya ka pop bat onam penksan da lele ya ubaman uba penwan ya ka jing palat chong ki pa bat ki khon bat haki khon chong ki khôn hadu kaba lai bat basa pateng penriu te kini ke de jing long na kini atli di khot ki bang pule ke de jing long ka jong blay blashan sharp ha Moses shu u blayru u eat ye khon Israel u kwa ban don hasanda jonki u ong
upthah Moses ba ai bagi kun Israel kin thau ka chaka kan tang na mata ka chamu kanang bu la ban don kalam bat ki te blish bon kinedika jing chpa ha kijing improve kijangi ni shamjing ban shania ha kibreu ne what ni shamjing ru ban shania telilut ha ublai ha kijing improve kijangi te mata kane kijing kli kade ya i pastor Elsa Shang Pliang hadukat no ngila ban shania ya ublai Kulish boneng ke jing klik kat sam gulong basan penu kat kebalai kong habang shapting ngabu ye ke jing shania hame ladang ipe shushu ka Bible new iba ublei ulong ba ngila ba shania ulong ublei bom ju kala kat kebalai lain riu but ngalaban ong ba habang ibat utlai ula jan kut ngidang la ban shania ublei wat hakata ka bentaru Nisha magajing rice no sun ekon ng kabalay kat kaba akwe at apulay ka o magajing ichu play ka bomju kala ka yayne islam na tagajing isne jo ukim jukut ulong ubayayne hangni mila banyo iba ublay jongi ulong ubagila ban shania ubadap shisha tagajing isne ubomju kala ubadon bor haba ni mat shibun kijing kijing ja don shibun kidaw bangila ban shania yo play Tongi ong amen ya kata kijing juba ha ublai ngila ban shania ya kijing im kijongi baro ban telut ya kijing im jongi ladangi dan kata kijing shania kabarit ai sha ublai bakan long kabahe bat kabayar tangi sngo sa kawe pat kijing kli kana kijing kli ya i pastor es kamlon kijing kli ba ong kumne ka e kanong rim trekam ublai bat kijing thao jong u Kumlai shibo na ta tu jing kli ya ka ba la la kli ya nga ka kum ni ke kan nong rem trekam uplay bat kijing thao jong u ka jawab ka bang kwa ban ai ha kanik por kalong ka norem ka jong uplay hi bala kijing thao ka dei tang ka jing e hoi ka shi ka ban kong jong yo anes kalonong ka ba sao ka khop ka khnai ka ong ba uplay ul i chwa yangi Yohanes kalau nong kebalai ke country ko ong na bau bleu lai kata katai ka perthai kat bau lai tino elo khun bala khamar we bau we bangai ho unom jat shu andai yo ya ka chi bam chukut kanong rem trekam ko jong blei bat ki jing thau jong uhi ka dei tang ka jing e ji ka bam mar we ko plesibun Bleshbun pastor ya kata kijing jubab ke jampi ha oit dei tang kijing it bat nga kwa ban ong hang na kapo ba ublay ula jet shwa ya phi ublay ula jet ya phi ban long kita ki khon ki jong u tang ni sngo sa ka we pat kijing kli sa ya i ba joni san mukim kijing kli kalong kumne mano batang ma uhi badan ya kijing bom yap shu snga ba batai a khublish bon ya kanika chingkli ka ong mano batang ma ohi badon ya ka ching bom yap shu o da dang prakhat babaro hibriu kiba don hanek prathai ki hap shak pop but ka bainang hi chung pop ka dei ka ching ya but tang ublei hi ubat la ban don ya ka jing bom yap shu dai phai sa ka sithi ke jong Paul shau Timothy kan long ka ban kong al nang long ka ban riu khot ka ba khan riu nang kong Timothy kan long ka ban riu khot ka ba khan riu hang ni ong uba tang ma u hi uba don ka jing bom yap uba shong ha ka jing shai bom la kot ya uba om don riu uba la yoi lane ba la ba yoi ha uba tu long ka burom bat ka bor ba bom chikut hane pol ukran ba dei tang ublei
try aim ke chong hi ba don manu bala yo I ya le tang ma hi blay uba don ya kata kacing yap shu blay shpon Blay shibon ya kena kecing jubab. Udai tang ublay hi ubom dan kata kecing yap. Haoi hakane ke perthai ke bangi im menta ki don shibon kecing hikai babakla. Ya ke baki breu kila shutau. Ki bomdai na ke keteng bijong ublay. Kecing hikai shpang kecing yap. Don ki breu ki bahikai. Ba haba ki breu ki yap ki lej syabanang, ki poi syabanang. Lana don ki bahikai ba haba don mano bayap. Yaki la banduai dan don roi ki bahikai ba anda haba don bayap kim yap henry ki shuher saudong kana ke perthai ka bible kam syam la hikai kumta ka bible ke hikai ngi ba haba no breu yap uyap umtip ubayap umtip sin ba ulayap ka mod ulayap te kumta kana ke pensyai ngi ba udetang ublehi bomdan kata kecing yap bomdan kata kecing yap mentangin poi sa kawepat kecing keling yai pastor S Syang Pliang ke ba ukpa udan yak halade but ke ba uai sha Jesus Christ Lupa pikirnya ngalak ban syu ai gospel Yohanes lalai kusan pi dan ke bau beli ul ai pun ya ka bau ai dat hau haka gospel Yohanes lalai kusan isyamba ya ki baro u beli ul ai pun but nyo iya kani haka ministry lani kam jong Jesus Christ membawa wancing ke pertai ublay ai ha ukun jong bara kumlay sibon ya ka bapila pensyai bat ya ka khot Bible bat mentang ni sengau sakawepat kecing keli saya syai pastor S Kamlon bat kena kecing keli kalong kumno la penyeper ya ublay ba shisha bat kiblay bom shisha sengau bah batai Kuplishbon na kam tak tu jingkli ya kabala akli ya nga kapoong kumnul apenya pher ya ublay bashisha bat kiblay bamshisha. Kajing ya pher kadai tang kanihi ba ublay boshisha ulong ublay udong bu nong tau ulong ublay uba lapan pau ya kikam kikti kijong ulong ba kani ka perthai ka bangila ban yu I kijing tha ki bangimla ban yo ba ublay bamshisha kalong ba umla ban kran umla ban yu I umla ban yu sngo baru kamju umla ban le ka kitab Jeremia kalonong basipho kat khat ka basipho ko amni Henry utrai ulong ublay ubashisha ulong ublay ubaim bat usim ubajunom hagajing bita jong ka khando ka khnyu bat ki jai bendu kimla sha ya ka jimtar bayai bat jong ka khop khat ar ula tha mo ya ka khando dala kabor ula paskham ya ka parthai dala ka jingstan bat dala ka jishampang ula siang ya ki beneng utau de ublay ubashisha nangta ke kitab uisia kalonong pasok ho ke dekat ka ba apupra ko ong memshim atep memshim la yosngo ublay bam jukut utra no thau ya ki bakut ka perthai sngo luan lemni ju thai omdon jingyet ya ka jingshim phang jong utau de ublay bashisha ubam ju thai ubam ju sngo luan baju yai kurkhu yengi baju yai don kat hamala ki khlemat jong jing im go jongi par kham ta me ya kata ka ba ula le ula pun pau ka de lamba ka ni ka saudong sokon ka bangila bani I ki kam ki ti ki jong kupleshipon Sibon ya kecing jubab kejong pi kelong kebasyai yo la sangala ban sekeli sekawai kecing keli kebangangan jubab hi hato ngimane ne am ya uta ublay ubashisha lada pi mane ya uta ublay ubashisha pi mane ya uta ublay ubathau ya kana ka perthai hendriu sngi bat ha ka sngi ke bahnyeu usyong sngi namal ka ting jong ublay kala krensyai bala thau ya kana ka perthai hendriu sngi bat la syong thai nyeu sngi bat la kerku bat la kentang iyaka utau de ublay ubashisha bat utau de uba ngi mane iya utau ublay
Tang ya sngau sakawe pat kejing keli saya syaiba jenisan mukim bat kene kejing keli kalong kumne hano la yu I ya kejing pen pau bajanai ya ukpa sai sen hano la yu I ya kejing pen pau bajanai ya ukpa Hublish bun ya kanika jingkli kap ong hangno layo I ya ka jingut pau bajanai ya ukpa aban jubab ikene ko ban page na ka Bible na ka gospel u Yohanes kalong ka ba ningkong de khat ka ba khat phra hanik ong don manoru bala yo I ya ublay menuru utau kun belaka marwe ubalong ha ka shadam ukpa uhi upen pau yangi te kai thu ba omdon mano le mano ru ubalai I ya ublay tang utau kun belaka marwe ubadon ha ka shadam le hak standa jong ukpa upen pau ya hawa ujisu uwan syarani perthai upen pau ye ka jinglong jong ublay haka longa bakhat sao gospel longa bakhat sao ru hane u Philip ukli ya ujisu kalong naduk pelim nok nang ka pra ne kong ku try to pen I ya utau kpa hangi but ujisu uong haum ngala long slam kata-kata bat mempat la itu yanga ko Philip jaro balayo I yanga ulayo I ya utau kpa kumno bami ong mamete tu pen I ya utau kpa hangi te hangni ni I ba ujisu upen I ka jinglong ka chong kpa ba haba Philip ukli to pen I yang upa u Jisu ong haba melei I yanga melei iru yauta ukpa te susuru u Paul u ban yekane haka sithi ke jong usa kinong Hebrew sithi ke jong usa ki Hebrew kanong ba nengkong dekot ka ba lai nga nek ong uba haba ulong ka jing ten shan ka borom u Jisu ulong ka jing ten shan ka borom jong kpa bat ka durhi ka jinglong ten rai jong u bat u Krishan ya ki ege baro da ka ten ka bor jong u bat hangne ka peni ba u Jisu u tenshan ka burom jong kpa bat u don ika dur ka jinglong tan rai jong kpa tang u Jisu hi u bala ban pen pau janai ya kpa ni ki bri ki pop ngimla ban pen pau shu ya ka dur ka jong kpa wala ya ngi la thau ka dur ka jong ublay bat hai ngimla ban pen I ka jinglong jong blay namar bangila hap ka pop mat rei u Jisu tang u Jisu hi u la ban pen I ya ka jinglong ka jong blay haba wan chine perthai u im ka jing im ka bayate bat u blay u don kam yu blay but ha jing im ka jong u ni I ka jinglong ka jong u blay Bleshbon Bleshbon ya to kejing juba kat ba Jisu dan ha kan ka prothai upen pau ya ke ka ba ukpa udan tena mak ta kadau ngi kum gi khon gi jong u ni de ban im gejing im ka ba ngej ha Jisu Kris pule ya ke ting gi jong u khnang mengila ban kup ban im ya ta gejing long kat kum kamon gi jong u blai ban pen pau sya ka prothai te tang u blai hi bala ban pen pau janai ya gejing long gi jong u blai ngim la namar ngi long ki pre ka pop Henry wala kataro wadam sngau du jingkerman ya im ha kamon ge jong ublai khnang ma ki we ken tip ya ublai leng ba jong phi tangi sngau sa ka we pat ke jing kli sha ya I
Pastor S Shang Pliang aya kawe ke jing pen pau ya ublay syaki preo. Dan sibun kilat bo beli pen pau le de ke pertai. Kumong ka ka kentin nong way English kadang ka specific revelation kadang ka general revelation. And ha ka jing semua junga pi ka jing wan long do jung Jesus Christ ke pertai ka jing pen pau ba janai jung play shu kun reu bangila ba so tu shang ka jing dan ju play ka jing long ju play. Ka jing long do jung Jesus Christ kumbo ong ki missiologist ka true contextualization ba ubri ulang ban smotu ya ka gospel ya ka ba ublay udon ban kren ti ka jing per pau ka ba let's say ngalaban ong ka ba ujis ublay ulang ban pau shikene ka pertai ka ling ba ujis Christ ba way ba commission Jesus Christ ba shikene ka Jesus Christ ulale then ma ka daw ko mo omne ka gospel yo des kat sao bala da pilayu i yang a pilayu i ukpa te ka way ni ka jing per pau bangalaban ong ba ublay ulang ban pau sha kene ka pertai. Blay sibon nya kijing jubab haoi ha ujisu la download kita kijing long kijong ublay ke bala pen pau. Ban ngiru kum kita kikon kijong ublay. Ngila ban pen pau. Ya kijing long kijong ublay. Hakar kom kren kijong ni. Hakar kom jinglong jingman kijong ni. Ini ban long kiba sebon, kiba yasha, kiba ma. Kumangile pulai menai pang kijing long kijong ublay. Mangiru in persyang kenang ba ngila pen pau ya ublay syaki way kumba ujisu la pen pau ya ublay syak hakitu kipor ka ba ujisu dan mentang ni page sa ka way kijing keli mat kata ka dei sya I pastor S Camelon ke kijing thumu ba kongsan jong ka Bible. Kumulay sibon na kamta katu jingkli le sing ngalaman ong bakade jingkli ka bakado na kamta chunga ka ba lalakli ka ba ong kumni ke jing thumo bo komsan jong ka Bible ka jawab ka bangakwa ban ong hangni ka por kalong baka jing thumo bo kongsan jong ka Bible kalong baka pen pau ya ublay uba ubakwa ban pen ya ki je pen riyo baro hoi upol uong bat ukran ye ni kintian ki bangila amsyam hakashti kajang ushi ki prabangi harum kelonong kebani kong kedekhat khandri uang. Namar ngam sob le ran ya ka gospel ukris na ba kalong ka bor ublay ya ka ban penim ya away pa away ubangai kata kalong kajing thumu ka bakung san ya ka Bible pa kalong ka bor ya ka ban penim ya away pa away ubangai. Hoi uji suru kat ba udang dan ha kani ka selapar the ujis krus uang tolong pi ki bajanai da ba pa jonga ulong uba janai bar bangin yo ye ke jinglong janai ka de tang bangin sotho ye ke jing thumu ba kongsan jonga Bible ba kata ka long bangila ban syam na ka sti ka ba sya utimuthi kalau nong ka balai ke khop khan bi ko ong kumni ka jing tho baro ka long bla sa masim da ublay bat ka ba mentoy ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pembeng ya ka jing pemlien ka ba ha ka hok nang ba ubriu jong ublay unyo long janai ha bala pendap biang ya u sya ka jing le ba bha baro kublay shibon Ye kijing jubab ujong pi ka ba syai bat ngala ru ban ong ba ka Bible ka long kum ka map yangi bangila ban yai sya kata ka beneng ban yo ya kata kecing penim kumbala batai mane entangi sengau sakawe kecing keli ke bakhadu sya iba jenisan mukim natrai lapen krek ke baong ke kecing mentoy ha ke ba itu ya hukum ublay ba marwe jongi sai sin khublay shibun ya kani ka chingkli ka ong ka jingmentoy ha ka ba itu ya u kum ublay pa marway jongi ladangi pai sha ka gospel yonis kalong ka bakhat nyo dikhat ka balai hangni kong kanete kalong ka jingim bom chikut bakin yo itu yeme ublay uba shisha tang mamehi hane kini kat ong ba
kani de ka jing em bom skut ba kini tho ya me adang i tho yo blay in yo i ka jing em bom skut te ka i ka jing mut ban i tho yo blay na ne ban tip yo blay ha ka bible hi ka jing i tho yo blay ne ban tip yo blay ka de ka jing ya te lok ka ba bha bat u blay ka mut ban shakri yo blay ban wat yo blay ban shanya bat nget how blay ban shapting yo blay bat ban khot ya ka karteng jong un te kini gide ke ba mut ban tip yo blay ne ban itho yo blay shbon Haoit ublay ulong ubakra ublay ulong kijing mo perkat kijang kim long kum kijang ki pre and repetitive na am ublay ukwa ban ya long paralog bat ni ublay ulong uparlog bajantam pila ban ya sam ke sha ublay pila ban ya sam ke ke ba phemla ban ya sam bat ki pre pila ban ya sam tang bat ublay hi ukwa ban dan kata kijing selok bat kijing thau kijang nama ta kadau itu ya ublay bau dei uparlok bajantam trong phi bat trong aparo bat kwa banya selok bat ngi haman la kasngi ha kijing dwai ha kijing pule ya ka kten kijang nama ta kadau nga kentui pi iwe kat bangin ang em ha kanai kasla perthai ka bakhadu menta bangin wan kham sajan cha Jesus Christ ba kijingi kan long ka bakram kijing dwai kijingi kan long shibon bat mingila manyeng scam ha Jesus Christ ngi scam ba baro na pedeng jong pi ke ba pe ya kan ka program kijingi pila yo ya kijing kerku shibon ba ta ai ba ublay nya un nyai do rung kat lem bat pi ha kikam kijong pi ha kijing tray kijong pi bat kino ki ba pi dan hakane ka perthai ba ublay un kerku ya pi bat kham tam ba ublay dor kat lem bat pi khanang ma phila ban nyai ne ha ublay tenama ta gadau kublai shibon ye kini kirang ba kibala dor kat lem ngi bat kublai shibon ya pi kinong peit baro ya kan ka program ku jongi bat ngin sai kendu biang ha kata ka wepat kata ya bat pengkut tonginya pengkut da kecing tuai ko kwa jingi ubah habneng kublai shibon ya kecing lam lenti jong mayangi ha baro kane ka por jong kane ka program ni duai mamen kerku ngi leng ba gitu ki jing hikai ke mangiyo na ka ktin ke jong me ang ublay ni duai mangin yarap ingi mangin laman yame wato yarap ingi mangin laman tip shushu shpang jong me ublay bangin laman pelong yame kum tau parlok bajantam jongi nama ta kadau yora sedon na pedeng jongi ki bom pat pedeng yame kum tau nong penem jongi ya khon jong me tongin pedeng no a ublay bat ngi duai nam ta kito ki bom apa yo sneu ya ka kerteng ke jong Jesus Christ bagian pai bagian yo sneu no lengba ki kubor jong ka gospel ka ba suffering shakeleng ka perthai kublai shibon sa isin yang ne ka por na bai ne barong ipana ka teng jong Jesus Christ amen.